haka beneng kong ngaso ban aingu yo blay bala don rengkat ban ngi bala yalam me ka jingim ka jongi baru bala penyo ingi ke ka por ka bokordor bengin yo ban sha skor ya ka tin ka jongu apdiang so bhai pi baro shakan ka program ban ngi ska mo blay don ban kerko ingi hakum ka ka por ka bokordor ka jingas lok hakan ka step kalong Shapang u Philemon ban u Onesimus badakan ingila ban syam na kasiti ka jong Paul so Philemon kalanong kabeneng kong ter tungin pet kendiat akan ka por Shapang u neu Philemon u neu Philemon laong ba u Philemon u de Kristan u barius pa u bade na kasnong Kolosai barakaju ko por u long parlok u bahajan u best friend jong u Paul hakipor jong ki apostol ringin pule ya ki history jong ki senran jong Jisu ngin syam baki pelong ya ki jinga senglang haying jong ki para pengit balaong baka ying jong Philemon kadai ka wei na ki ying ka baki para bengit ki badon ha Kolosai ki alumlang ban pelong ya ki jing syakriblay ngala banong ka ying jong Philemon kalong kum ka ying mane long ka kitin ka jong blay u Philemon u don yo wi umrau u ba kerteng u Onesimus rilaong ba u ni umrau jong u la tu na ying jong kenrat jong u baru la petri senong ba rom le se Onesimus la tu ke pisa le ne ka tiar ka baremdor na ka ying jong Philemon bat le se na ka jingting yo ba syakem yo ba usya penshitom kala pelong yu bon pedri no rekala jia pade ba anda Onesimus lapoi hanong ba rum ulai kendu badu Paul pat anda ulai kendu badu Paul u Paul u balong sekri jong blay ula keren yu ula pensung tu yu bat ke jingkren ke jong Paul kala kata yu no Onesimus ban ula kela ke bamun ban upol la pha let biang yu so kenra jong u Philemon kene ke siti ke bo Paul utho so Philemon kene ke siti ke bo utho kerpang so Philemon ban pediang yo no merau jong u ngatharai u Philemon ku mu briu undon bet ke jing sngodom undon bet ke jing sngod bitar yo no merau jong u namar ki kam ki ba u lale Reu Paul da kene ke siti u kentu yu bakumu Kristan basisha umde bandon ika mensim ka bakum kata umde bandon ka mensim ban penshitom yo no merau jong u akwa akene ka por ban wanra ya laiteli ki jing hikai ki bangi yo ha kene ka siti ka jong Paul so Philemon ka jing hikai ka banangkang ka jing ya rengkat lane ke equality kumangala dep ong mene bo Philemon udei ubriu uberius pa bha ulong ubriu ubadon burom hake imlang salang la kenya uwe hakwe pat kaliang la dingin pet yo Onesimus udeu merau sisin bala ong merau ngisngu thu ya ke kerdan ngisngu thu ya ke position ke jong Onesimus udeu briu ubapok tam hake imlang salang kata ka de ka kerdan jong Onesimus umrau jong Philemon ngisngu thu ya ka kerdan juki diki arngut kim ya rengkat ruem riu Paul haka de khot ka bakhan riu ong yu Philemon pediang yu om syu kum umrau heriban pediang yu kum upara bengit kabamut u Philemon u deban pediang yo Onesimus kum upara jong om de syu kum umrau lani kum usyakri om de syu bandon kanu ke jing snu ya per haka jingim ke jongi but what hapok balang asngo kalong ka badon kam bandon ke jing snu ya rengkat kam de bandon ke jing snu ya per kam de bandon ke jing pet shliang khmat ya no tungin ken mau bangilong ki khun jong blay bat ngilong ya rengkat hakmat jong blay ka jing hikai ka baar ka jing map
Ku mangaladap ong mene bo Onesimus ulan le ke basniu yo kenrat jong u. Bat namar kata kadau kala pelong yu u bon petri senong ba rom. Kade kenong ba kabahe bat kalong ka jaka kaba biang bahayo Onesimus banri. Riupon la kerpat yu Pilimon bon map no iki jingle jong unu merau jong u. U kerpat u Pilimon wang to map no iki jingle jong Onesimus. Para bangit bit haka jing im jong i kum kibriu. Teng habadon bakren sniu yengi. Teng habadon balek sniu yengi. Habala jur palat kata ka jingle sniu. Habala jur palat kata ke jingle sniu jong kiwe yengi. Nisyam jinge ban map iki. Ke simpor yengi bangin map iki bakum kita. Dan rei kum ki bangit hau trai Jisu. Ngide ban keloy ban map iki bakum kita. Lada ngimpat la ban map iki balek sniu yengi. Nganut banong bangimpat long kinong but ki basisha ki jong Kris. Ngimpat ngej ekabor jong kasnam. Bat ngilong kinong but ki ba arsap ki jong u. Ngaken mau ekalok jong Graham Stein. U missionary u bana Australia. Mau bat kalok jong u ka Gladia Stein. Kitrei hapdeng kibriu ki bapang ki basitom ha Odisha. Hari hapdeng kata kakam ka babha ka baki kile. Ka basngusi kalong bau Graham Stein lembat ki kun ki jong u. U Philip ubadon Sipos nam karta bau Timothy ubadon Rius nam karta. Kila syak penyap haki riusit niam Hindu. Ki bala tipkum ki bajrang dal haus nam sihajar kendai sepak kendai kendai. Kalok jong Graham Stein kabala hapan mat ikadi ke jingjia kabak thang tam ka jingim ka jongka. Kabahap ban yat lengba kidi ki jinge haka jingim ka jongka. Kam syam don kanu ka mensimbu syun ya kita ki bala penyap yo lok jongka badi ki kun jongka. Sungu tenat ko wi ke kentin ka baka kalaong. Ko ang mano bala le ya kani ngalamap yaki. Bat ngam don kanu ka jingdom. Nene ka jingbitar yaki. Para bangit biin. Nadangi ong bagi di ki Kristan ki basisha. Ngide ban long kumta. Ngide ban kloy ban map. Ikitu ki balak sniu yangi. Kajing hikai ka bakado. Kajing asuk. Ngiyo iu Pilimon bat umrau jong u kilalong nong syun iwe pan. Ngala banong u Pilimon le si unom suntunat syu unom marau jong u. Namar ki kambom man ki ba u lale. Dan riu Paul u yeng ban kentu ya u bakumu Kristan kumu kun jong ble. Udei bandon ke jingasuk. Kide ban yasuk ban klet no ikitaki eke baro. Kani ke hika yang ba dia pi kum ki bangin. Bangide ban kloy ban yasuk pat ki para beriu ki jongi. Ladangim yasuk pat ki wei. Kejing keli kalong kumno nginla ban yasuk baru belai. Kejing penyasuk namar kata kadau. Kawan rak biang ya kejing suk. Kawan rak biang ya kejing kejing ade. Kalak ban weng iki kenro jong kejing semua ya per jing mon ha kejing yem ka jongi. Kani kejing asuk hapadung Pilimon bat unu merau jong u Onesimus. Kalawan rak biang ya kejing suk ha kejing yem jongki. Kalawan rak biang ya kejing ya kejing ade kum sipara. Belen kerku ya kena ke kubur kena ke por. Kerku ingi we pi we nakabenta ke buram jong u. Amen. Tingin pendam ha kejing duai. Pajing bah benang awana kemat jome. Aingu ime namar ke jingker kublei ke jome. Ki ba me melathe ke jingem ke jongi. Ya lampen ya me ke jingem ke jongi kina blei. Ngidon kam ngidon kam yeme. Namar klem me terangi snutu. Benginom la ban le e rum ha ke jingem ke jongi. Ya rap ingi ken rap ba. Bengin it ya me ken rap ba. Bengin ya ha ke lenti ke jome. Bengin la ban pensu ba me ke jingem ke man la ke sni ke jongi. So gijing doa gijong ikin ablay. Mangipan ketemu Jisu belang nom peni bujongi. Amen.